lu hakabanding kong nga aku beli pi ki baya don ringkat bat ngi hani kapor bat ru iki nong yusem mentah bat kerpang iki judges ki baya don bat ngi hani kapor wa mentah tengah kerteng lawai ba pernah imli bat ka kerteng jing ruai ka bang ai hani kapor kolong ngabrat lut hame Ban yai lên ti ha birthday cả long ba e than ban jam sha shi liang wa marway ngam slan jing im ka dap jing dum ngas ngau kum ha korde yanu kengan perta shanu kengan kmi shanu ki jing e mentangan nek pre ban pensting ya jing ke bakya ngawan pan pre tang hami kutrai hami shem jing ja thai na ki jing khum mi wan plai dei tang hami trai nga tips kam ba men om kin tai shan yanga dak ti jong mi da phanga da bor jong mi bangan jo baro isngi jing im jong la jing im baklem don ble kadap da jing ling a các sát kaya le các khi bisa minta kadap jing kemen la shai jing bom kermen along ka jing bom suk ong manu ban pentengan ngadon ka Jisu mana kisin jang o tang mau pop jong a un penda ngawan pan pre tang hami putra nagi jing khum mi wan pelai dei tang hami trai nga tips kem bang men om kin tai shan yanga dak ti jong mi pendap hanga da bor jong mi bangan jo barok jing im jong la ngawan bang bret lut tang hami kutrai jing im jong la hami lut nga ai tu yang lang bangan yat hu bat me Shirta
God bless you, boy.